Ka District Election Office jong ka Ri Bhoi District mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka jingïalang bad ki nongmihkhmat jong ki political parties kiba pher bapher kiba don hapoh Ri Bhoi District. Ha kane ka jingïalang la lam khmat da i Kong B Rani, iba long i Additional Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District, ha kaba la don lang ruh ki nongmihkhmat na ki parties kiba pher bapher. Ha kane ka jingïalang la pyntip ba ka Mawhati constituency ka la ïoh thymmai sa artylli ki polling station lane ki jaka thep vote. Bad kita ki long ka Umkhang polling station bad ka Mawlaho polling station. Kong B Rani i la ïathuh ba ïa kane la ïoh jingbit ruh na ka Election Commission of India kaba la pyntip sha ka Election Department jong ka sorkar jylla ïa kaba la pyntip ruh sha ki bor pynïaid election hapoh Ri Bhoi District. Kane ka jingïalang ka la ïakren ruh halor ka summary revision lane kata ka jingpynrung kyrteng thymmai, ka jingpynthymmai ïa ki EPIC bad kiwei de ki jingdonkam ha kaba ïadei bad ka jingpynrung kyrteng ïa ki paidbah nongthep vote shuwa ka election Lok Sabha ha u snem 2024. Ngi kwah ban pyntip sha ki parties baroh khoit ba na ka bynta kane ka rationalization jong ki polling station, ngi la ïoh ïa kine ki proposal bad ngi la phah ïa ki sha ka ECI. Bad hadien ba ngi la ïoh approval, mynta ngi la lah ban ïoh shuh sa artylli ki polling station kiba hapoh ka Mawhati Assembly Constituency. Kine ki dei ka Umkhang bad ka Mawlaho. So ki section kiba hap hapoh Umkhang kan dei Umkhang bad Pynthorwang. And na hapoh Mawlaho pat de ki section hangne ka dei hi ka Mawlaho. So na ka bynta kane ka MP elections kaba la wan, kin don ki artylli kine ki polling station kiba thymmai. Bad ïa ka jingdon jong ki polling station mynta hapoh Ri Bhoi District, na ka 331 mynta ka la don 333. So kane ka long na ka bynta ka jingtip jong baroh ki political parties. Excuse me, can I just